Kajing hap jong u Adam bat ke im. Lese kalong kawai na ki khana hak babaro ki beru ki tiplut. Bat kabas ngau tho bakla na ki bon bah ki beru. Kabala tho hak testament kabarim hak kitab Genesis. Bon ki bashim yaka kum ka jingjia ka basyur kheba ka ba penlong yaka pop bandrong syaka perthai. Lese kani ka jing hap jong ubru ka penlong ya ukhon uble u Jesus Christ ban syayap halor jong ka ding phna. Berkat bang ngis ngau tho ya kani ka bantah ngis ngau tho ya kata ka jing penbet lani ka plan jong uble. Ni laru ban syam ya ka jing tho khana jong u Adam pat ke im ka de ka jing tho khana jongi marwe shimet. Kat kum ki jinglong jong kini ki kintin ngilap ya kata ke buram jongi kepala jak ka jing sliang jongi banyo ya ka jing penim laken tiu yangi sya kata ke buram banyo ya ka jing im bam jukut lengba ka jing sya bat ka jing mipat jong ukris kani ka jing tho khana ka stang na ka wei ka khaper ka itnat bha ka khaper Eden utrai ula dang shudap panshna ya ka perthai da ka jing itnat jong kilom ki duriau ki jing thung ki mrat ki mereng bat baro ki jing thau bat ha ka bakhadu utrai ula thau ya ubriu bat ya ka briu ha ka dur jong uhi ula bu ya u Adam bat ka im ha ka per ka ba itnat bha ka paradise ha ka perthai ha ka ba ka pop ka jing shitom ka jing jinjar kam don jaka hang ni hak per ya u Adam bat ka im la ai tang arteli ki hukum ka panengkong kalong ban pen kha bat penroy ya ka perthai ka ba ar bat kalong bana uding baro ki badan hapo jong ka kata ka per ki la ban bam light no ya tang wei uding jong ka jingtip ya ka babha bat ya ka basnyu kin ombit ban bam bat ladaki bam ladaki penkhen ya kata ko hukum on bread ya ki shabar jong kata ka khaper baken im daladehi bat yapro bat ladakim penkhen ya kata hukum jong utrai kidang ne sa hado mentah tharai ha kata ka khaper jong ka jingsuk hapo ka jingkhmi jong utrai kan omdon ka jing shitom kan omdon ka jingpang bat ka jingyap bat haot ladaki dang don sa mentaru hapo jong kata ka khaper kimtip ya kata ka jingkodor jong kata ka jingkmen banyo ya ka khaper Eden de lengba ka jingkendo jongki ya ka jing shitom ka jingjinjar ki sngotho ya ka jingkmen bat utrai de tang haba ki mat ya ka jingthang kin sngotho ya ka jingthiang usoitan udon ka jingmut ban pengkhen lani pengkedia ya ka ka ba uble ulabo ulathmu lengba ka jing pensho yu ya ka im bat ya u Adam da ka babam ya utau so jong ka jing maham kumba julong usoitan singotho ya ka ba uble ulathmu namar uble ulong uble ubastat uble ubatiplot omniscient uble ulong ubastat ublei ulat tip lupa ba u Adam bat ke im kin ngop ha ka jing pensho jong usoitan ulat tip lupa ya ka jing jot jong kata ka jing jit jongki wadla ublei don barabor ha kata ka khaper Eden hato fimut ba ublei tip lani yoi ya ka ba u Adam bat ke im kile de namar jong kani ka daw hashwa bakin pengkhen ya ka hukum jong ulat thau lupa ya ka khandau bakin im bakin kenmau ya ublei usoitan open show ya ka im da ka baong ya ka hato ublei uong pimla ban bam namparo kiding hapo jong kani ka khaper ka im ka jubab bana kiding baro hapo jong ka khaper ngila ban bam light no na uding jong ka jingtip bangim ombit ban bam kumba julong usoitan ukren da ka bakhle lang ya ka jingbom day bat ya ka jing shisha usoitan ru ulong ubastat bat uong ya ka kamlong kumta pin yap lara fi bam ya uni uso kabalong ka jing thok Henry on pli pen ban ya ka khmat jong phi ba phin yoi ya ka babha bat ya ka basnu bat kata ka jing ong jong usoitan kalong ka bashisha utra jongi utip ya ka ni ka jing shisha de na kata ka daw uong ha ka Genesis lai arpuar hakmi uta ubriu ula wanlong kum uwei nangi hi kat bantip ya ka babha bat ya ka basnu kumta usoitan ula penshoy ya ka kemi ka banangkong jongi kumba uyaile hado kini kisngi jongi mentaro da ka bakren ya ka jingthok bat ya ka jing shisha kabalong yangi bantip la kalong ka babha lani ka basnu bat haba ka khamat jongki kala pli kis ngotho bakila lengkhoj kumta ki bore elade da kita kisla namar ka jingle rain haba ubeli ukeli ya u Adam ko Adam syae medon kaba peni ba utrai u ailat ya u Adam ban panmap bat ban phai nalaka jong kapop penban ukeno ya ke im ba maka kala penshoyu bat ulangop hakapop bat makaru hakajuk orkom ka ben ka keno ya utau beseny uba penshoya ka
bat kumta utrai ulapai sya ubseng bat utim yau daka jing tim kapanengkong haka Genesis lai khatsan bat ia kata ka jing shon ru ngan bu hap deng jongme bat kata ka beriu hap deng usembai jongme bat usembai jongka un penluet ya ka klik jongme bat me men penluet ya ka khongnong kajat jongu kumbanda ka kentei kata ka perthei ka hap ka deru lengba ka we pat ka kentei ba uta unong penim on kha sya ka perthei bonsen ngi kenok ya ke im namar kane ka jingjet jongka Henry di namar ka jingjet jongka unong penim jongi on kha sya ka perthei ka de lengba kata ka jing hap ka wan kata ka jing shitom ka jing jenjar bat ka jing yap sya ka perthei bat kane ka jingjia ka penlong ya unong penim jongi banwan ban penim yangi ka de bandon ka jing sya shitom khanang manyo ya ka jing penim ka de lengba ka jing yap kanwan kata ka jing mipat ha ka ju ka rokom klem ka pop ngin om tip ya ka jing bha bat ya ka jing snew bat ngin om itho ya jisu kum unong penim jongi klem ka jing yap ngin om don kalat manyo ya ka jing mipat bat ban im syakir taba bat utrai jongi kade lengba ka jing hap jong u adam bat ke im ba uble ulala ban pentrekam ya ka ei ka ba ulat thmu bat upli ya kata ka lenti jongi syaka jing im bom jikut de lengba jong ka jing ei ba jong uble ka bala pha ya u adam bat ka im syaka ri jong ka jing jenjar bakila ban sngot ho ya kata ka jing ya pher hapdeng ka babha bat ka ba sniu kila tap ilade daki sni lani daki snap marat hoj ka bible kam syam la hikayangi hangno lani nangno kin yo ya kita ki sni marat la bande ka sni jong ki marat ka langbrot ka bakip niap ban yo ya ka sni ka kenten penyusuk ka atonement ka wan na ka keten hebrew ka bamut ka batap kane ka de ka symbol jong mesaya jongi uban sawan ka jingkinya ka jing penyap ya umrat ubalului ka ba penlong ya u adam bat ka im bakin tap ban buri ya ka jing leran jong ki na ka perthei ka jing leran ka bakilap da ka ba penkhen ya ka hukum jong ukpa kitab ya ka da ka jing penyap ya kimrat kane ka sne jong kimrat ka ya penken mau yangi shilenter ka jing im jongi bat lengba ka jing jingem snam kita kimrat pantap ya ki pop jongki ka jing hikai ka ba siot nat bha ka bangyo nang ne ka long ya u adam bat ka im la ailat yaki bakin pediang yaki pop jongki bat bakin phai na ki pop jongki Henry ki jit ban keno iwe ya iwe Henry kane ka jingjit jong u ka penjengai yaki ya ka ei ka bakidon bat kairap yangi ban skau tho ya ka jing bakla jongi bat uai haki bat yangi ya kata ka jinglat lengba ka jingwan jong uta mezaya bat kat bangi dang pule ya ka ne ka jinget ho khana jong u adam bat ka im ngi penserim ya ka haka jingim jongi marwe barok ngi wan syaka perthei haka dor jongki khonlung ki balului jong ukpa jongi uba habaneng Henry kat bakin nang san la ailat iki banjit ya ka babha bat ya ka basnu ya ka badai bat ya ka bomri haka jing im jongki kumba ukpa jongi ubadap ta ka jing i utip bangila banasan haka jing im jongi de lengba ka jing ailat loj banjit ya ka badai bat ya ka bomdei badai lengba ka jing bakla ngila banwan phai pat shauble kumba ki kimi ki kpa jongi ki ailat yangi bangin ur khnang bangin nang ban khi bat ban yai biang haka ju ko rokomru ukpa jongi u ailat yangi bangin kelon bat ngin khi biang bat u ailat yangi langin jet lane ngin kantaj yaki hukum jongu kumbaka jia ya o adam bat ki im ngi bonsen ngi ngop mat ngi persyang ban buri elade na ublei Henry ublei utip lut bat u ai hangi ya kalat bangin wan syau kumbangi long ngimde ban keno iwe ya iwe Henry ngi de ban pediang ya la ka jong ka jimbakla bat wan syau kumba ngilong kane ka khana ka stang na kper eden bat ka kut halor jong ulum kalvari lengba ka jingsha bat ka jingyap jong utra jongi halor jong ka ding phna hadin ba unong pen im jongi ula sya ya ka jing sya halor jong ka ding phna ya ka met jong u ka bomdon jing im shu la pen hiar na lor jong ka ding phna bat la bo ya ka haka jaka mabo ya ki met yap bat haka sngi ka balai pat umi pat na ka jing yap ban pendep ya kata ka jing kata jong kata ka jing hap jong ubriu bat de namar kata ka jing hap jong ubriu ka penlong ya unong pen im jongi ban sya na ka benta ki pop jongi bat bantap ya kata ka jing leran jong ka pop jong ka jing bom kongo bat de namar jong ka jing hap ya unong pen im jongi on pen yap bat un mi pat bat un ai jing pen im yangi baro ublei un kurkui pi tungani onglang amen.